baru. Ini kalau kecil depan, dekat sedikit, saya bahan rung semua pandang, kajaka kadang keluar, akhirnya kenang dan bentar jopi dekat bagi dilikin, saya bahan rung sini pandang, baru pastor saya bahan rung lang sini kajaka walaupun keren dan bentar jopi. Ini kalau kecil depan. Yo ya gibat kirsngom ha banwan ha kene katen kabadon hakmat joko pandal.
sajisin ipen pau jing sngongu yu blay lam ini kumgi khun jong kajing seng samla KGP Assembly Bandan hakani kajaka ya kabalang maulong kala pengkrek bang yo ban syakri la lu yu blay long ba kajing seng pat ba si tarik jong benai April jong kesnem arjar arpuar milio bania kendu hakabalang hamustem nyanyu yo blay mipoi hakani kapali jong kajing seng samla KGP Assembly ngapriang ngobhai phi pailang jong blay kibala seuspa mentangi dan yagi lai teli ki sinat kajing seng samla kibedan benta hakajing seng samla KGP Assembly sinat mingi ka sinat sepni bat ke profesional sinat pedeng blai unkur kulangi lengkat ya phi ki balang ki baper ki bawan nagini ki lai teli ki sinat banyadan ringkat batni kum kajing seng samla KGP Assembly hakani kajaka yole se dan kiwei pat kilok kibala banyadan ringkat batni ngapriang lang pi hakani kajing syakri lamru ya gitu ki paraman sem kibalang dan syabar na kajingai ublai unkur kulang pi bapio ya kani kajing syakri hakani kapor ngapriang sngau haru hakani kapor ya Reverend JS Litan ulong multo jong KGP Assembly jongi Senior State Secretary kiwei pat pinong kitkam jong kajing seng jong KGP Assembly lamru ya ginong kitkam jong kajing seng samla nabaro lai teli ki sinat kibala badan ringkat batni ki pastor kibalong ki hinmen ki para ki jonga ya phi ki dekat ki delegates bat baro kat ki badan kerpang ya phi ki prabangai bat ke presidi sora kabala bandan ringkat batni hakani kajing syakri toin pai sublai hakajing duai kurku atrai yakani kapor bat yakani kenta kat bengidan saudong yakani kamadan ban pelong ya kajing ro bat kajing pendan buram ya keteng kebakrau bor kejome ya lam ini nado besdang hado bawaino kajing syakri nyai ti bat buti hak sang ti blay kejome keburam kajingu nia yame snow syaskor namau jisu ngipan menta halak taru amen nginya solang kajing ruai kaban ruspa arsan Samla Kristan ki don kam yu Jisu hap deng ki yong bam krehu kum ki puk ni kim yo pentem mai bor ka kam ban preklem ken ka dor to yeng mentam piki samlam jing in ublay keleng ban leit ram to kup kaham utra jong in namar jong uklem tan in train haswa bangin ya leit lang kamat jong blay hagajing duai yan pule ban ngin syak skor nagaktin ke jongblay no ecclesiastes danong gabak hadway dekot kaba khandai lek men go samla hagajing long samla bat to gadok nu jongme kan pen kemen yame
ha kasni ka jinglong samla jong me bat ya ha galanti ga dok nut jong me bat ha ga jingyo I ka khmat jong me Henry ken ma bau blai un bishar ya me siapang kini ki ai baro namar kata pen kan riak no ya ga jing selsi na ga dok nut jong me bat bo no ya ga bas new nala ga do namar ga jing long samla bat ga jing long rangba kilong ki bathala bat nagasiti ka baar Paul Shal Timothy lanong ka baar dakhot ka baar puar Henry tu pet yam no nagajing kwa brai ka jing long samla bat tu be brai ya ka hok ya ka jing en ya ka jing in ya ka jing suk lembat kita ki ba khot kerpat yu trai nado ka do nut ka ba khoi Ngin duai Ngi ai ngo yeme au blai ublong trai jongi ubahab neng bat ubah kendero ublai bolong nong pen im nong pelong ubolong umau siang bat ka jakare ka jing im jongi Ngi ai ngo yeme ko trai hagane ka por mar ki ai ki ba bat ki ba krau ki ba melapan pau hap deng jong ka jing im jongi kum ki khun samla hapo kan ka jing san samla ki jepi assembly ublai melayalam mi ka jing san samla ka jongi na do na balang mustem ha do hang ne ha balang maulong ko trai na benta ban yo ban pelong ya kan ka jing san samla ka bakhat we ko trai na benta ban yo ban ya kenduk lang ban ya syakri ban ya long ban ya mane ban ya ngu ye me ko kon rat be je Nyai ngo ime ko try ka mam shamle no ingi malayalam na do mencisngi hagajing yalang perkhat kham ki ba pher jong ka jing san samla assembly bat hadu kan ka jing kendo lang ko mupai ubla suspa ujong me wadan ubalayawan na po upud jong KJP assembly ko try bije nyai ngo ime ko try mangiyot syo ya ka jing don ringkat ka jong me ngiyot syo ya ka bor mun sim jong me ko try uyai lai lu nyap ren jong i ko try bije hagan ka klimat ablai ngi pan pau ka jing syo ngu ka ba kraw ya me ko try ban ngin Lengo sibun ko kunrat bije abangi iya balai ki jing thau ki jing pelong ki ba kraw ki chang me ya ki ne ki maulong ki mau siang bat ki ne ki lom ki ba drong ki ba itnat ha ki ne ki jaka hang ne ko trai kham tam ru a balai ha ki ne ka jaka ka ba itnat ki bangi yo man pelong ya ki ne ka jing seng ki jing syakri ki jong ya me ko pa kham tam ki ban pau ki jing songu ka ba kraw me ko trai namar kum yang ki briu ki ba pli melat het yang ki ka dorba gasnam jame try hang na klimat ngi duai ba men ban khoi yang inu mun sim ba khoi jame be men yai lai lo ap den jongi lamba mun sim ba khoi jame go try ngi duai nam tau syakri jome pastor bolong sherman ubale yalam ya kan ka jing seng baro chisngi uban yalam bro ablai Saat lagi ni kisnem ko try, kamu breu, kamu syakri ujame, udan gajing telat, udan gajing na, udan kam ya gajing kersan jame, banyalam ya gajing yasan samla assembly, hado. Hapok kini ki artali kisnem ko try, lang merkat batu ko try, lang merkat batu secretary, bat kinong kit kam jong gajing yasan samla assembly baro, balang lang merkat baro ablay, ki khun samla ki balang suspa dekat dor kesnam jame hapok unuput, ka KJP assembly try, ngiduai ablay hakan ka por, bahap deng jongi ko try, ngin hakan preng ka gajing syakri jongi, ngin yisayok siyaw ablay, ya gajing syakri ki khun samla ki jome, ki ban syakri ya me bagi jingwai ki basul tenat ablay sesipang ngiduai ablay bamen perset boriki bamen yarab yaki go try bakin nang yok bor pan kraw ya kanam ga kerteng jame dagi sur jingwai ki basul bang ki basul thang senyau thiang bat ki rendang ki ba sliang ge jongki hapreng jongi go try udon syakri ujame go try uba sesipang un yeng ya ban sam ko kubor ka tin ka jangme ha ulang tang ko mubreu go try
trai ubala pen krek go trai ban sama pen jong igi jing pam trai hoi ku mu briu yo ba kan ne ka jing pen krek jong kam long ka ba kot ka ba biang go trai ma kat uneu pai lang jong KGP Assembly go trai namar kata udon kam ya ka bor mun sim jame udon kam ya ka jing pen chai bor jame go trai bagi ai ka un kren ka un sami gi jambam kin long a blai ki badap biang nam tau pai lang jong ka KGP Assembly yalam yang i go trai kum ki khon samla hapa unu briu hapa kan ga riu bri hen neo trap go trai long lam kat iwei pe wei ki khon samla go trai bangin long go trai ki khon samla ki badap du mun sim ba khoj ki bala sus ba da ka bor ko snam jo me go trai bangin long shisha ki khon samla go trai na do ki pastor bad hadu ki khon samla ha ki balang ki ba per in long go trai ki ta ki sithi ki jame ki ta ki jing imbi u Jesus Christ bangin long go amle ki ta ki khon samla ki balang ka lawei jong ka balang ki balong ki nang kit nang ba i ka kam go jome bat ki long ki khon samla go trai ki ba yang rang ba a blai ban pan pau ka bat ka perthai bangi long am lai ki khon ki jome ki bala yo sai nang bat ka dor ka snam jome go trai a blai IT baro i ka program jong ni ka jing seng ka badang sa ha ka sang ti ba khlan bor ba ka jing alamu mun sim ba ko jome siau ko pai ka jing duai namar ngi pan ngi duai ha ka kerteng ka thiang ka badon bor ka jong trai jong Jesus Christ. Amen. Blai un kurku ilau jong syakri yang ba jong ni kapor. Kapendap yangi da kajingkemen ka bakra. Bandan da pedang jongi pastor Reverend PW Mukdo. Pastor Mukdo ilalong chairman jong gajing seng samla hagisnem khakndai spa arjar khatpra ado arjar arpo the chairman hagajing seng kabapra jong ka KGP jing seng samla KGP assembly pastor Mukdo idan hakabalang put umba haga presbytery sao bat idon haka sinat sepni ni lakmi lenti ba indan rengkat bat ni lengban ru menen hagi dorbar ndai negi kam ilesri imla bandan ni pen pau ni sungu baila bandan rengkat bat ni haka ni kapor ni nyait bat ni tips scam bau blai don AA ban keren lengba jong ni haka ni step bat gi benta gi basa lada don kam bayi nang pen itu ila ban le ya kata hakapor ba isim ya kabenta ke jong i haswa ba pastor Mukdo in ai bat samingi ketin jong blai kum galat ke jing pengkre ngin ruai ya ke jing ruai ke aspa nruf kendai lembat ni try to long me bala penem penlong khuj penlong sngul me ngin manis em tos ngobha ban yang lang lembat ni try to long me bala pen in pen long khuj pen long sur mengin manis em mengin manis em mengin manis em pen long khuj pen long sur mengin manis em abaro pakerhain lumen sim ban preng pen im khuj belai par nakas niu pertain nakas niu pertain nakas niu pertain pen im khuj belai par nakas niu pertain tien jong me ai ngeu bo jong ka hangin
skor melong ubleim melong ubleim melong ubleim kren aprangin sa skor melong ubleim. Reverend Chairman, Ibalong Chairman, Upniat Yagan Kajing Sang, Ibadai Ru Chairman, Jong Kajing Sang Sambla, KJP Assembly, Baro, Ki Nongkit Kam, Ki Dukhat, Ki Delegates, but if he Baro, Ki Pastor, Jong kini ki lightly ki sinat ki bahap hapo jong ke KJP Assembly but if he baro kitu ki lok ki bait ki para sambla ki bait hakabat nengkong ngapen pau ke jing sngaungu ka bakrau sibun yu blai bangala aya ka banadon ringkat but Pikum ka jeseng samla, jong ka jeseng samla KJP Assembly. Ngai ngu yu blai, bolai alam yang hakan ika step, nadu sau boje bang lami naga jaka ka ying ka jonga. Mangila aban poi hang ne klemdon kanu ka jingwet. Ringkat bat kiau tau. Ikan kibayawan ban sunran lem. Yang hagan ikas sengi. Kublai sibun i chairman, pastor chairman ibala pediang sengu bahaya nga. Hagan ikas klemat. Bat kumju ia kajeng pen itu jongki. Yang naga benta ke barok ke bapi filatip nganget ba kamdon kamsu ia kaban ban tengpat kila biang kumtu hakabiyadai bat kajing tip naga benta jonga ngawan ra kajing kublai ka bagerpang naga jong ka balang ka basyak kendong ka balang pun mba naga Umsau district Umsau Presbytery naga jengseng samla jong kini baro syapi kum ka jengseng samla KJP Assembly kerpang naga benta ka jeng don rekat jong kini ki pastor rangba i moderator jong ka Assembly benta i pastor litan ilalong uhenmen man bagi don hakajing pule but minta ilapoi sekani ke kerdan banlong moderator kumju ru hadu ka PCI ibalalong unong mekmat na kanika balang ka jongi hangne hari kasi kabai ka jongi kumju ki waipat ki pastor lese ki bangamla ya ka banioi kumju ya ki nongkit kam jong ka assembly hi borok kawai ka jeng donakat jong kine ki arngot ki parolok ki bai but ki balong ki bahakli jong ka assembly ki ba tre hangtai administrative senior administrative secretary but administrative secretary iba in charge ya ka jeng sang samla Lai sebun ya pi ki pastor ki bala ju ai mensim ha ki benta baro ngamla klem da penpau ke jing singangu ka bakrau sibun ka bakerpang ya ka nomination jong ka jeseng samla KJP Assembly
Hakini ki snam ki arsnam ki baladap ki pengidon hakabalang mustam. Ba lapen sngau ya ka kerteng junga. Banlong uwei na pedeng kinong ya simbenta hakaba syakri ka basam. Ya ka ktiin ka jong blai hakani ka jing seng. Evan pau ka jing kublai. Ka bakerpang na ka benta ka jing seng na ka benta ka balang hangne ha maulong. Kabala priang ya kene kejeng seng jong kejeng seng samla assembly ulayu nangker khu pi baro ki khat ki long yeng long sam jong ka balang hangne to ulayu nangker khu yangi de kejeng ker khu ka bekerpang ka benta jong ka jeng slok na ka ktin ka jong ulai ha ka step ka banga kwa yangi ka bagian ya perkhat sipor kalong naga kitab kawanengkong haka ktiin ka jong ublay bat kata kalong naga kitab Genesis kalondong ka basaw huway ngan pule ki art ligi dikhan Kalau nong kebersau kuai keumut ngan simna do kedekat ke ba lai pupra hadu kebersau kusan. Hakani ke bentang layatu yangi siapang uai usamla ubakrau hakisngi ke mun berem. Kini kiktin kibala thok hangne ngan pule na kedekat kabalai pupra bat kabalai pukundai di uparo ula ong halaki syakri ngila ban syam ya ubriu kat une ubasyong mensim ublay hau uparo ula ongru hau josam Naba ublay ulapan hame yakane baro. Amdon shu uba syampang berbastat. Kum mame. Ini duai. Au ublay uba ukpa jangi ubah beneng. Uba long utrai kimat utrai kimensim. Try ka kam badu try jong ka jeseng samla ka jepi assembly. Ukunrat ubala don ringkat. Bat lagi jong ki khon samla. Lingba kini ki art ligi snam. Ki bangia try. Ngilayo aban try. Na ka benta ka jingyat syaprang. Jong ka jeseng samla assembly. Hadirin bagi lami nang tay nagabalang na mustam. Melaya lampat yang i hagani balang hang ni ha maulong. Hang ni ha sora presbytery. Blay. Ni aingu ia me ka jingdon ringkat ka jong me. Ya ka jing perkat kam baro. Ka jing sekri baro ki bala pendap. Ki wei pegawai ka benta ka bala pendap. Ai bakin longkum kada ke jingknya ai ngot hang kiba kiba kiu se ka jing ket ka jing isnai jong me hagari ka step ngidon hang ne kumu pait lang na kini ki lai teli ki presbyter ki lai teli ki synod kiba don hapo jong ka assembly trai babha hang ne ngidon ban sekri ban ngap ya ka khubor ka jong me ban yaro ya ka burom ka jong me but haka bangi ap khmi atrai haka de ka por bangi dio ban priang ye ka jingkal khu na ka ktin ka bakhoi ka jong me melas ibet ye ka ban penyang ye usyakri jong me pandun kam ye haka de ka por komu tendong jong ka jing pen sawa henrai baro kan long ka bor ka jong me au blai bangin mi nang ni ki breu bat ki samla ki balana ban pen scam mel ka jong ka jingkular
hakaban sai ka perthai baro ka wei da ke jingbam ba ka jaban sim ki jong me sim ya ka ni ka pohor ka basa jong ka jing syakri ka jongi haka kerteng ka jong me try bolong no prem jing eu Jesus Christ ni tuai amen. Te uparo ula ong halagi syakri nila ban syam ya ubri ukat une ubasyong mensi mublay hau kini kilong ki kentin lani ke statement balakran daus paro jong ka reject kidai ki kentin hero kiba ay ka jengero ya usamla Joseph hadien baulan ha ban batai ka jeng pos new jong us paro ha ka baulo yo ya kita ki artli ki jingi itu pau lan ki jeng pos new kibala penwit ya ka thia kadam ka syong ka sa ka jing perkhat ka jong ude usim bat kata kalong ka jing yo jong ya kita ki nyau teli ki masi ki basngai bila wan na kata ka duriau bat ki bam plang hagata ka jaka plang bat hadin kata laong bolo yo isa ki nyau teli ki weipat ki nyau teli ki masih ki berai kho bad haba ki ne ki masih ki berai kho ki wan na kata ka duriau sepni bat ki la bamdu no ya ki ne ki nyau teli ki masih ki basngai ki nyau teli ki masih ki berai kho ki lok bat ki para banget ki ba ki jong hau trai la ong kani ke jing thu bau Joseph ulayo ya kalat ya ka ban pensai lane ban batai ya kani ke jing pos new habala khat yu na ka yeng bendi na ka yeng bendi ban batai ya ka ne ki jing pos new haden bagita ki riu start na ka ri Egypt kila kot ka jing start jong ki baro bat kumta la khat ya une Joseph usamla Joseph baun batai ya ka ne ki jing pos new Joseph uday ukun ubakat way jong Jacob na ki sangot ki tengah ki jong Jacob ulapun khai ki khat arngot ki khon sinrang kumne na ka kami ka nang kong ka le ya Ruben Simeon Levi Judah Issachar bat Zebulun na ka kami ka baar ka Silpa ya Gad bat Asher na ka kami ka balay ka Bilha udan bat Naphtali bat na ka kami ka basaw na ka Rachel ya Joseph bat Benjamin laong banamar ka jingem ka jinglong kababha jong une usamla Joseph nadu kapor kabau dang kena ladon ka jing it kabakham kerpang jong ukpa yalau jong khun yau Joseph kum talami ka jing bisni ka jing puhun na ki hinman jong kamtam haba ula batai ki jing posniu ki bo blai ula pen pau ha sibun ki ai ki be dei
ya u ya ka ying ka sam jong u bat ya ki hinmen ki jong u kene kala penlong hadu ba kine ki hinmen jong u penlong ya ki bakin dino ya lau jong para ha kita ki nong median ki badang let hak na ka benta ki kam khayi shekar rejep tang ar pheutli ki sbai rupa kita ki nong median kila dipat ya u hau Potiphar u balong unong sumar barangba haka ying us im paro haba udon hangta haka ri nang wei jangai na ka ying jong pa jong u laong bau try ula long ringkan bat una usamla ula long usamla wabha uba khot haka jinglong ka jingem uba don ka jingai ka jingkraman bat ka jing sanya ka bas kham hoblai kom tau blai laong bo lopan man bha e ya u hakil yang bat ki benta baro hakil yang bat ki benta baro haka jingem ka jong u tat hadu ba ulop kentiu yu ulop keu ula ra yu banlong u governor jong ka rejep Kumu governor balong next ya us em paro jong ka rejep ula lomlang ye ki jingbam baro hake nyaus nam ki badap kurhai naga benta ki nyau teli ki snam jong ka nam sniu but day hang ni bao yo ya kalat bansa ya upai lang hapo jong ka rejep ki khon jong ka rejep bat ya ki wei pat kiri ki ba marjan bat kham tam e ya ukpa ya ka yeng jong ukpa jong u bat ya ki hinmen ki jong u ki lok bat ki para samla ki ba e ki jong hau trai jisu da ka bangin puson halor jong ka jingem jong no samla Joseph ngakwa hagare ka step bangin light sekit light li ki benta ki balong ka nuksa ka kodor e ya ka jingem ka jong ikum ki khon samla bat ki bangai hagare ka sngi hagane ki sngi ki ba menta ka beningkong ka makwa ya ka ban yalam jengot kalong ka bang yo samla Joseph ba ulong ubriu ubajab ya ki jing pensoy usamla ubajab ya ki jing pensoy paktien ka jong blai ka ya thu yang ni ha ka nong ka balai phukhandai de khat Nriu hadu khat a bau Joseph long bau long ubriu uba bhabriu lumpoin uba long attractive haka mat haka jinglong rniang ka jongu bat laong bau long uba start uba don ka ability ban peniat ya ka nugru ka kam ka bala shanya hau komta kane ka jinglong ka bakerpang ka jong na usamla kalak ring ya ka dur khamat ya ka jingmot ba ka jing prakhat jong ki samla ki babun hagata ka ri but what ya ka tengah ka jong kunrat jong u ka tengah ka jong Potiphar ka bala trop ya u ban pengop sa ke jing kwa brai ki jing kwa auria thala jongka
Henry kung samla ubah loi om samla pun kong ngok yalade hakan hi kalenti bat haba kala syam bakam samla job satya dah kata kalenti ke bakadon bakal don haga jing temu jongka kala pharap kelayu kadang-kadang ke pertai ke ba tan kala pharap kelayu ba udai usamla ubasniu ke jinglong ubala thumusniu yaka lengba kita ke jingmot ke jingkwa brai ke bathala but kabala penlong ya une usamla bapli une usamla ubal loi ban hab haka bandi klemda ki lok ki para samla ki ba et ki jonga ha utrai kane ga juk bat ka perthai ke bagi em ka yeng haka dor jong ka tengah jong Potifar bukan zaman sem Nidon sibon ki samla ki badap renyang. Hapo jong ki dikit lai teli ki senat jongi. Nidon ki samla ki badon ka jing start. Ki ba biang ka jabing ka jingmot pa ka jing perkhat. Ki ba biang ka renyang hakadur ka dar physically. Ki ba biang ro ha ka renyang jong ka jing tep ka jing sempang ka bor jong ka jing la banle ai ya ka babha Henry ki para samla ki lop ki ba ki don ki tengah jong ki Potifar bukan jauh mesem ki ba apthap ha ka lenti ya jongi ki baju krok yang ni, ki ba kejor yang ni, ban pengap yang ni, kamtam yang ni ki samla Kristan hagi di kismi. Siapa ki jing thala ki jing ngawha, ki jing aurea jong gade ka perthai. Uprawe puang, nyeu khat ar bat ar puwe. Menta kadon hagi lenti senang. La sibet kadon hagi jaka kelot. Ka aphap haka dong baro banyo ban bat ya usamla ubaduna ka jing syampang banyo bat ya kisamla kibaduna ka jing syampang lok bat ki para samla ki bayen haba kren ya kan ka benta le se kan kham khor Yang ki samla ya pi ki samla le se Henry bagaktian ka jong bulai ka kren kaya thu yang ki jing sha ki bulai usamla Joseph hapala trap yu da kani ka kenrat ka ju ula pet side Ula pet na kata jaka. Ula mi no na kata jaka jong ka jing sha pensoi. Ban pet jengai na kata jaka ka budon. Bon ki samla ki baduna ka jing syampang. Ki ngop ki hap haki tersim jong ka jing Kijing auria thala. Kingop ha ki tersem jong kita kijing sniu. Kibadon haka emlang ka salang jong ya gidi kisni. Kidan sibun. Kisdan sibun kibakum kita. Kilak ki para samla kiba Kiba kum kini. Kidon.
hakalenti yai jongi kisarla. Bat kata kalong. Kabangi ya kendo man ka singi haka jingem ka jongi. Ngem la ban lat naki. Ladangim pet kumba pet usam la Joseph. Ladangim tau kalat ban lai. Balong hang ni susu bat dala kababun ka jingkren kro. Kala pen ko ngu yau tau samla kabamut yau samla ubaduna ka jing sampang. Ki samla ki baduna ka jing sngau thu ka jing sampang. Bada ka jing arsap ki remyang sintu jongka. Kala ring bor ya Ngangit babaro pisuk pila ya pule pila ya sngau ru. Ya kani ka jingja kabakane ka tengah ka jong Potifar kala atam. Kala persang ban atam ya usam la Joseph. Ban pengop you. Saya kini ki jing sngau bah jongka. Kidan sibun ki jing riam balabu. Ban riam hakal tiyat pilgrim. Jong ki samla Kristan hagi ki sngi. Kakiat. Kakhalai. Katu. Katim. Kasyukor. Kathok. Kajing em. Kabalong persya ya ka em lang salang. Bat khamtam ki parabangai. Satang katno. Wadum soye nga kren ni kane. Kabashir khay yang iki kun Kristan ha gini sini. Kadai ha kabangin dino yala de. Ha kaspa jong ngade ka pertai. Mentangi don ha gani kelenti satang kendiat. Mentangi don hang ni. Ha kajing em ka jongi. Ngidei kinong kibadon ka hak banjet yala ki jong kinong mi khman. Penban ngidi yala de. Syakata kelenti jong kata. Bat kata kalong kaspa. Tungin perkhat ki voters. Haba ongkum ne amdei banga persya ya unu kandidat lane kanu ko parti. Henry nga kren ya kane kum kajing sneng. Kajing pen kan mau ki para samla be. Kasinat jongi sap ngi labu ya ka kum kata ban hikai ya ki khun jongi. Bakin nom pen melin ya de ka ba shim pisah. Na ki nong mi khmat haki election. Ni don na kane ka ayom ka begini ban perkhat. U Joseph ulami ino u khendu ek baro. Lami na kajaka kabakani ka tengah ka jong ukenrat jong u kwa ya ka ban ringpa ya u sikijing sewa. Ka pisah ka di ka wei. Ka tengah ka bakan jaman sim ka jong Potifar bakan jaman sim. Bad ha bakwa ya ka spa ka pisah. Ni di ya ka long renyang. But ya kata ka dignity jongi kum ki samla Kristan hakini kisngi. Kadi kaba. Ngiken mau. U Daniel bat kilok ki jongu bala tha ha ka kitab ka jongu Daniel. Iwe gal nongger khat ka bafra. Ba u Daniel te ulat thus kham. Hala ka jong ka donut ban am pentengit yala de. Dah kita ke jingbam sim. Ki para bangai. Para sembla bae. Kanungan na pedang jongi ki badon kum kane ka jingtmu. Haga jingem ka malaga singi jongi. Namar kata ka jingkhot yang ilang haga ka step kolong ban petno na ban petno sisendon ban kedat no sisendon. Na kata ka basniu. Paul haga citi sikinong koren nrikol no dekat ka baprawang. To pet yap no pi. Na kata ka jingle auria. Kumju iga baladap ban pule men. Apen singau biang. Nang ta
Thessaloni ka benengkong san bat arpo argat khot to pen kindia no na ka kinja basni ubaro but upol ha ka chiti skin nongrom khat ar ukentu yaki bangat hagi de singi what I ba on job no yame de ka basni de ka jong ka basni Henry to job no mame ya ka basni da ka ba ini ki long ki simbo jeng perkhat ki be dei bat gani ka phang gani ka benta ha gani ka step ki lok be usamla joseph bom som la sha job ha kini ki jeng pensoi jong ka jeng em ka ba ar usamla joseph ulong ubayomat ya ka jeng don rekat ka jong blai ha ka jeng em ladangin pulai lai khundai ka rekat ka nong lai khundai ka rekat ka ba ar bat ka ba lai lai thu yang i bau blai ula don ringkat bat une usamla haba udon shabar na ka ri la jong sha jungai na ka ying jong ukpa jong u lada don ka ba pha bat ka ba kodor tam ha ka jengem ki para bangan ngangai ba ka dei ka ta ka jengem ka ba yomat ya ka jing dor khat ka jong blai ki samla ki ba skau thu lani ke ba don ublai ha ka jengem jongki samla ki ba skau thu ya ka jing don rekat ka jong ublai ha ka jengem ki ba yomat ya ka jing dor rekat ka jong ublai dei ka ne ka jing dor rekat ka jong ublai ka bala penla ya samla joseph ban em bat ban le yaki kam ki babha hangta hari nong wei kumala ong namar bo blai lo sngo bha ya kata ka jingem ka jong u bat kumtha ula penman bha haki liang bat ki benta baro kat ban kenti yu shadu katei ka kerdan ka badon haka kerdan ka ba ar nau sem pharo sau phuwe kal nong ka khot ka ba sau pheu layathu hangtu kumno bo pharo ula bu yo joseph bala kenteu yo joseph la pen bena ha ka ri ga jong u la pen song yo joseph ha ka kali kulai ka ba bot ya ka kali ga jong us em pharo la pen bena da ki jing pen bena ki ha pedeng jong pai ba jong ka ri bala kentiu yo joseph hagata kerdan ka bahakli bat baulo pen pong ya kata ka sati siar haka kti ka jongu lo pen kop ru ya kata ka jan rendia bani haka met ka jongu hato don ki parasam la bat ki lok ki ba ka bomla bat ublai kimrau ki kalanong sunsha lada kilong ladang ilong ki breu ki banang ya ka ban sanya haublai kang marwe nila ban kiu so ka kerdan ban long kinong sunsha ya kanu ka jaj ban riu ka bau blai island yang i ban long lok bat ki para samlah ki ba ki jong hau trai ka jingdon rekat ka jong blai u david ubalo khna ret ulala ban kelon yo goliat radba jong ki philistia ha ka jingdon rekat ka jong blai ki laingot ki samla hebru u shadrach u meshach baru abednego kila ya ka ban laj em nakal lawarding baklang jong us em Nebuchadnezzar da ka jing do rekat ka jong blai
Usamlah Samson. Ulala ban peniap. Hakabor ke batamai ke jongu ke jingkela bamut batamai jongu. Haden balas slide no e ka bodu. Ulas ngau tu bau blay ula kenriano na ka jingim jongu. Bat kabor kala mino nau na ka jing im ka jongu. Ulalong ubriu ubat plot kata-kata. Ukalalong ubriu ubat plot tu kata-kata. Ubalala ya ka bankat ya ka sentur jong kising. Ula benrat ya ka kerdop jong ka kasa. Ula ya ka banle sibun ki ege ki kamba. Hakmat jong ki nongsion jong u. Da ka bor ka jing dekat ka jong ulai. Henry haka jing wan lap jong ka jing sarong ka jing yam. Ukalalong ubri ubat. Lok ki para samla ki bai het namar kata. Hadin bau Samson. Ulas ngau tu ya ka condition jong ka jingem. Ulas ngau tu ya ka jing klot ka bau don ka bor ka jing rit jong ka bor jong uklem ulai. Ha ka jing pisa ka jing kodet ka bajur ka bola do no elo jing ki kman jong. Ladu ya ka bor ka jing syanya. Hakata ka por ula pai sa ublay. Ula karpat ya ublay baun ay sa sisenpat ya ka bor. Bada ka bor ka ba ar ka bor ka ba thamay ka jong Samson. Ulala ban peniap hadu lai hajatam ki Filistia. Badru ban pentua ya ki kenro ya ka temple pentua penkelon ya ka temple ka jong udagan. Ubolong ublay jong ki Filistia. Lok bat ki parsam la ki be jong. Ka jing darakat ka jong ublay ka jing em. Ka dei kata ka dor ka bakerpang Jongi ki samla jongi ki bangai. Lat bonsin na habangi. Ni yok mat ya kata kabur. Ni klet no bat ka jing sarong kawan lab ni. Namar kata ngi long ni devan long ki bahusia. Yang jing em ka jongi. Bada ka jing don rekat ka jong ulai. Joseph ulala banle iki kam. Tad hadu ban batai ke jing pos new ke jong sim ban ai ke jing ai jing mot ki ba kodotam ki jing ai jing mot ki ba dei hakata ka hima ka bolong ka hima ka rinang we ha ka jing em ka jong tad hadu ba penlong ya une usem ubam tep ya ublai ubam samla tep ya ublai em ban ong ya kini kiktien. Hato ngila mo ban sem ya ubreu kadune. Ubasong mensim ublay hau. Agi lok bat ki para banget ki bae ki jong hau try. Ka balang ka don kam hakini kisngi. Ya ki Joseph ki bakan jam sem. Given long convincing but dynamic. Kom usam la Joseph. Hakani ka jok but hakani ka jengem ka mangidon. Namar kata kani ka benta ka khot ka challenge nga ba difi. Kumnu ngila ban kiu. Kumnu ngila ban yo ya kata ka jinglong dynamic. Kumnu ngila ban long kita kisamla, kita long convincing. Kamu Joseph hari nang way. Dai ka jing don kat ka jong ulai ka jing. Bada ka jing don kat ka jong ulai. U Joseph ulong gum ka city.
Ni don ni kan ni kathim ka jongi kan ni ka jing. Pilong ka shiti ukris. Ki samla be hatu ngila mo ban long ki saki. Ngila mo ban long ki shiti ki bakan jam mensem ki jong ukris. Ha kan ni ka ri ka be ka jongi. Ka ri ka bom te blai. Ka bala sensar yangi. Da kita ki breu ki bom tep yo blai be em. Kalong ka basusi ban perkat mengidon ha ka bakum kata ka jinglong. Ha ka nu ki kap. Ki badan ka jing yadai bat ki kam jongi ki bangi apply ki nu ki kam na ka menta ka jing roi na ka menta ka kam na ka menta ka jing pule ki bas sajro kumnu Piyo ikumnu ki lok be ki para somna. Laju pun baik ya kini ki balong national program haga sing ulai. Mereka wei ke por ke ba ukun jonga uyo ya kata ka jingkhat ka jing pun baik naga school ba udai ban lek ban tha ya kata ka exam banyo scholarship. Lapan baik haga sing ulai ban nga ong ya kani yau tu ukun jonga kun ban ya ka balai ba philai ban ya tho exam haga sing ka jong try haga sing ka jong ulai na ka menta ban yo ya kani ka jingrap na ka sarkar la ka bangin long ki bom don kelas don sunda la bangin long ki berit ban ya ka bangin yo ya kata kedan ka bahe bat bangin lait ban penkhen ya lade ban sakhi ya lade kalau ka challenge ban sakhi ya lade hakmat jong ki bom tip blai ya kata ka jinglong kristan bon na pedeng jong ki samla ki bahap ban lait ngam penram ya fi da perkhat hi ya kini ki eke baro magi don hakari ka basin syar ngi nda ki bri ki bom tip blai ka perthai menta ka dawa yang ki samla bagin long shisha ki shiti ki baba ki ba ya tho ki ba pen e ka dor ka jong kres hagani ka perthai ka balai bat ka bakhadu yu hang ne yo samla Joseph bolong usamla ubala bansa ubadan ka bol ni ka ability bansa ka perthai bathan da ki babha na ka jengken show la ne na ka yeng jengken show ka jong sau phuai gal nong ka khat ka basan phun riu san phun yo la ong hang ne anda kum ta u Joseph ula pli ki yeng jengken show baro naba kata ka nem sniu kala jur hagata ka ri baro Aden bau Joseph. Ula lomlang ya gitu. Kinyau teli kisnam. Jongkar snam ke babha. Kabadap jingkerku. U Joseph menta. Aden. Kini kinyau teli kisnam. Kelawan sekan nam sniu. Tek kumau batai. Ia ka jingpot sniu ke jong usim par. Badanna habalawan kan ikan nam sniu. Kiri Egypt kahima ka jong paro baro ka way. But ki way pat ki hima ki para marjan. Kentop ya kari kanan kari Palestine. Kidan hakajik syak dengan. Bon kilalet ya ka ban let kerpat nau Joseph. Bat haba uloi Joseph uloi ya kata kapor bakal adai dia. Bat ulai ban pli no ya gitu ki yeng jengken show baro. Pada kada jeng jengken show. Ulas saya ukau baba. Ulap sah. Ya unai upat lang.
hapok la ka jong ka ri ka ba usin syar bat yaki weipat kani ka long ka benta ka ba khadu ka bangiyo I ka jing stan bat ka jing bha ka ba don ho sam la Joseph kani ka long ka ba ula ban sa yaki khon ki hajar hapok jong ka ri Egypt bat ki ri ba marjan ya ka yinguk pa jong u hakisngi jong kan nam sniu hakisngi jong kan nam sniu lok wat ki para banget ki ba ki jong aku ngiem hakisngi jong kan nam sniu bukan jam sim socially spiritually haka bayadai bat ka em lang ka salang ka sinsar ka khadar bat wala ka balang ka jongi ngidon hagata ka por ka badawa yangi ka pangiyo I kata kan namsniu ki para samla manobayo I kan manobayo I kan ne manobala bandon banlong kom ki samla Joseph bagenjam sem ki bayo I lani ki badon ka vision ka jing yo I ya kata ka jing wan jong ka por ka bakardo ban lum ya ki ki babha ha ka jingem ka jongi ha ki thiar ki bagenjam sem ka ri ka jaj ben riu ka emlang ka salang ka balang bat ka perthei barok ka we ki don kam ki khmi ilanti sangi ki samla kristan banwan ra ya ka sachisen pat ya ka jing banwan ra sachisen pat ya ka jinglong men sim ka bladono banwan ra ya ka jing sinsar khadar ka blatron haka emlang ka salang ka jongi bat ka dei ka ni ka por ki para samla bat ki para banget ki bai kabadawa ya ki Joseph bukan jam mesin bakin yang hakin gisngi ki bala pendap biang pura ya la ka yeng bo jingken syau bukan jam mesin kindala ban sa kerhai ya kani ka pertai ka batkan da ukau bukan jam mesin haka jingem ke jongki yala de badia ka ying kasam ngio I ki don sibon ki ying kasam menta ki ba don hapreng ka jing terkhang ki ba don menta haka liang ka bide bat ka emlang salang ka akor ka buram kam don su kila du ye ka jing san ut khat jong ka ying para khat jong ka ying ya uhanman amla syo ban senya ba unya ya lang ba laga jong kapara daga boburom ya ukni but what ya pa ka perthai ayu ka bakum kata kum ka ri bat ka jaj ben riu ka tip riu ka tip am don su ka jing song sangan ha nadu na laga jong ka yeng ka sem ha ka em lang ka salang am don su ka bakum kata ka jing song sangan am don su ka babha nadu ka ten ka thale ka kam ki jing le baro kila dap tang de ka jing pen ngau siir ya ka em lang ka salang ka jong nang ta ya ka ri ka jaj pen riu jong I kum nongin le kari ka jongi ka bala syak kerkut laki ki ba pensiap teng ya kan kari ka jongi ka ba bu ya kari ka jongi ha ka jing artatin ha ka jing siap teng nalor bangilong kar jajat benriu ka bar red pa ja hadu kata ngim don ka jing ya dai ching ngim don ka jing ya teli ngim don ya ka jing senya ngidon ka jing pek
dak ba burom ka jing pet ben bat ka jing pet po ka wei ka jat ya ka wei pan bat bun sim kene ka penlong ya ka ri ka jat ben riu ka ri ka batlan ka ba ki wei ki wan ban hiat ma lengba ka kulsor ka jongi ka yam ka bai ka kten ka thlet ki benta baro ha ka jingi em ka jongi bat ban saru ya kata ya ka perthai ba ka bukan thup ya kin nong sun kan thup ikin nong sun Joseph ulop sa ya ulop sa ya ukpa jong u bat ya ki hinmen ki jong ulop sa ya ki hinmen ju ki bala le ben yu sila ban mutur bau Joseph hakata kapor bada usim kabu ulala ia ka ban ong ya ki hinmen jo pin sayap thangan ngam tip sila jawat jinirap na sawai ladau kan mau gitu henrei u Joseph uang penban habakila penmap ke hinmen jo haba hadin bau la pen itu ya de kila penmap yu henrei u Joseph ulo ong daga ne ka wei uang amdei mapi henrei baro ka de ka plan ka jong play ka plan ka jong play na ka benta ka ni ka por ka ba pipi don kam ka bunyi don kam ka por ka layai namar kata ki lok ki ba e ka tin u play ka ong wadle mar ka liang hanoru ye ka basniu namar ka basniu wad long ma phi ki ba penihar kaput henrei lada unong son jong meu than men sayu bat lada usliang men ideu kini ki long ki jhi kai ki jong tra jisu na ka banta jong ki samla kristan ngin ki si ha ka bangi ngin ha ka jaga bangin long ki nong penihar kaput tu ngin yarap ya kata kapor ka ba kita ki mensim bakodo ki don kam ya ka jing yarap ka jong it's our responsibility to fit the societies around us and lead them to Christ kadi kapor high time kadi kapor ka ba don kam yang ki Kristan ki samla Kristan ban le kumta ka samla Afrika kabla sakhet kikti jong ka how hagata ka wei ka group jong kinong lute baru artli kikti la khat yok pa jong kala pniap hangta hasan la rong bala ra no ya ki jing ya ka jing don jing em baro haden bon snam haga wei ka sngi kani ka samla kat bagadang syong haying la don bawan tit jingka anda habala tit jingkang kani ka briu ka yoi ya uta ujo ubriu ubala khat yakikti jong ka baro atli ha kata ka sngi bakilawan ban hiar thma ya ka ying jong ka bat bala pniap ru bal simru ya ka jingmu pa jong ka kala ai bam kala ong ya kata ka nong trai jong ka dei ban ai ka jing bam ka babang ka jing bam ban sayu de ka ai de baro ka ba ka badon hayen bat uni unong krong hadin baula dep bam kala ai ru bat ka pisa ka babiang bha bat ha kata ka por kala pha ban ai ha ka sakri jong ka ka por ka bon sami no ban led ulamot ban kublai ngau ngu ya ka badaga bakum kata ka por kala pen i la de namar bakala phong da ka to ka gaun umla chu ban i ya kata kikti jong ka kala buri ya ka ka jing shisha ka badon
haka jing yam jongka. But haka bakum kita kapor. Kani ka gaun ka sop ti ka bajrong jongka ka baka jupang. Kalau penhap no haka ta kapor uni unong krong ula itu unban. Bagadai ka jo ka breu ka ba ulak kat yang baru adli kiti. Henry kadang la ban le bha yo hak sngi hak por ko bodon pedeng jong ka jing lok bat ki para bangai ki para sumlabi dan bon kum kita hak jing kata hak de ka jing ka jong ka tin ka jo blai yang Kristan hak ba penkut no namar kata hak bangin sayami no nak ani ka jing syakri lok bat ki para sambla ki ba ki jonga ka jing khot yang hilang hak de ka step kolong bagai ka khubor Haga step kalong ban sem ya ka jengkot jengmot bangin bot ya ka nuksa ka babha ka jong Joseph usamla Joseph ban long ki samla ki ba job ya ka jeng pensoi ni kot jengmot mo na wala dangin kot jengmot nyila la dau Joseph ula balengim la ki jeng pensoi ki wan kumju haga jengyam Kabar, kabangin long kita kesamla, kita sengau tu, kita yomat, ya ka jing don ringkat ke jong belai, bahaya jing don ringkat ke jong belai, inilah, ya kaban le sibun ki ki babha, bat kabalai, bangin long ki samla ki balha, ban sa, teki ki babha. Yalah ke jong ka ying ka sam. Yalah ke jong ka ri ka jaj ban riu ka emlang ka salang. Ye ka ri bat ka jaj ban riu bat ka perthei hi barok koi. Tat hadu. Baka ka perthei kan ong yang ite. Ki samla jong ka KJP assembly. Ka perthei bom tip yo blai. Ki pharo bakan jaman sem kin ong. Hatu ngila ban syam ya ki samla ki ba kum kine ki ba syong mensim ublai haki to ublain kurku uni rap yang ini nak bentah ka buram jong amen Niเป็นเป้าก็จึงสงงูใหญ่ปัสโตมกระดอกอีเวลาไอ้งี้กับขบวนกระปังไอ้งี้กับคนซ้ำละจงกะ KJP Assembly มันโยอยากมันเซมกุมมาลองจุดสับหับแรงจงกันกับประเทศกับวันเอี่ยมเลยอุ่นคุยพี่ปัสโตลงบากับขบวนกับพิซามแห่งนี้หากันกับสตับเลยอุ่นนังเป็นดันกรรมพี่Long bagi seni senam baro hak jeng syakri ke jong pi. Hakani kapor in syakri ya ulai long bagi jeng ai ke jong in syakakam ke jong u. Katba in nang syakri ya ka ya ulai long bagi jeng ai syakakam ke jong u ni don ru di kuaya ki ban ai ni ke jeng ruai. Teswa bangan khot ini kuaya ngadan katukan ni ban pisngo nak benta jong pi ki khun samla ki badan hapo jong ka jingkudup jong ka KJP assembly lamru ye ki prabangai ki balong ka ketika mon ketika diang hagi babun benta ka kam ka jing syakri jong ka jing sang samla ka jing sang samla ka don ye ki laitli ki bot Ye bapet bat kami ye gikam ban penyak syafrang ye gakam ke jing syakri ya ulai. Nidan kebut Music of Institute ya kabakani kala ya syafrang hagi babon gi benta. Ni oi badu siki tan nong kendong ki tan ki ba nim kami lenti ba kilala ban ruai kat kum gejuk bat kipor gi benta. Kani ke skul
nginang iale ban penpha kenang bengin kot sia kata ka perthai ke bengiem hakung ni gisni ke 21st century. Hidan ru ke board of mission work ia ka ba hidan commission hangte hadimaji ia ka bang hidan ke school yo i ya ka jinya lenti jong ke school dang hagi ni kindiat snem ki ba ni trei menen hidang onra hidang community ban penlong sakawai ka kelas 5 ya ka ba ni community bahagi ni ki kindiat penai ni lala ban thung yau no hikai kakam kalaya syaprang kadai ka jing Kristian ki jong pi bidon sibun ki bangi hap ban sina ban penpha ya ke jakasa jong kinong hikai ai ying ki kena ki kamra kelas ki bangi hap ban penhe bidon sibun ki kena ru lesi baro na preng jongi ki khon samla ki prabangai ki badan ki kamon ki kadang ninamla ban litpet tangkatu kan ni ki bala balagalong ko bala ngakerpat ba finlet sia kata kajaka Henang ba pinyo i kumno hinir kidan kam yo jisu baro nginumla bande alap seta henry ka bangila bande deleng ba ki jing ai ki jong saka kam ka jong blai ngapil siapi ka syong hakamen sem hakajing sngo ka jong pi ba pin ai saka kam ka jong blai jing ai ibarit i jong pi ila ban pen em lagi men sem jong bon Ibadan syabar nak jinget. Ni dan ru kawai kabut kata ka youth center ka bapet bat kami ia ka jaka ka bangilabu ka balasa yingja mentah ka jaka hapo maulendap. Ni aingu yo blai menen ni lala dai jing sedang ibarat ban persyang ban pelong ya kate kawai naki retreat center nei baret ai jing sedang ni kami lenti banai tai baret jing trei baret jongi kan salong ka jing kurku ya ki khon samla ibadan hapo jong KGP assembly ka jaka kalong ko ba itanat ya ke ba kilong suwa ki labu na ka benta jongi hendrai kami lenti banang ni khmat ni lala ban pendan kam ya ka bidan sibun kiwai pat ki kam ke ba ka jing seng samla ka trei na ka benta banyalap ya unong punem ke dan kam ya ka jing rap ka ti kamon ti ka diang ka jong pi lengba ka jing ai sia ka kam ka jong blai kat ba ki khon samla jong ka balang maulong rengkat baga distrik ki pasti bakila pembet ban pelum pelang ya ki jing ai sia kam ki jong blai kini ki khon samla ki bala pembet ban ai ya ki jing ruai kuaya kawai hadin kawai pat ka jing seng samla ka balang lama ka jing seng samla balang maureng ka jing seng samla balang mokayau bat ka jing seng kena balang maulong kini ya ban sim kawai hadin kawai pat kenang wanam sim ko por gila ban yang lupa kidan arteli ki jaka yeng kawai na sakaman kawai na skadang hadin balda pan pelum pelang jing aingu ngakerpat yai treasurer jongi terima syar blang sue rabdan TS besai moi in bu ya ki jing ai saka kam jong blai ha ka jing duai Jinx new kila nang
Musashi si
paro hirwan ya kerteng trong putrai long pintin long pintin hirwan pelai na jingdum ha jing shai me raya na me patya ga da kerteng ba pintin jing trong me trai ga pintin ya na jing trong me trai ga pring ba ya na jing trong me trai ga pintin ya na jing trong me trai ga pring ba ya na ha jing ba la jing ya la wa in ya kerja yang in you no in jing ba la jing ya la wa in ya kerja you no in jing trong me try ka pin im ya na jing trong me try ka pring ba ya na jing trong me try ka pin im ya na jing trong me ka pring ba ya na jing trong me try ka pin im ya na jing trong me try ka pring ba ya na jing trong me try ka pin im ya na jing trong me try ka pring ba ya na ay pring ba ya na oh jing trong me try ka pin im ya na jing trong me try ka pring ba ya na King ya ka jing king a ka jong le
Samla, tu pun dia lagi.
ka perthei ai ni long kum ka jing shai ka trong u ble dolong ki ba ya next camp and plak teng trai kanun sayo nda jing trai lawa Tongin duai. Kok pa jongi ubah beneng. Ni aingu ime au belai. Mamla lum lang yang ikum ne. Mangila atwai ban syakri me ublai uba im ublai uba shisha. Hang ne ka balang maulong. Hakan ka jinga kenduk lang kom ka jing seng samla KGP Assembly ka bakat way. Yo I ka sangti belai ka jong me ka badan rengkat bat ngi. Naduk ka singi thok ding ka bangi poi ka balang. Tat aduk ka ka klip mat ka bamenta. Ni aingu ru yume au belai. Mamel belasa ketien belai yangi. Hakan ka step ka bamenta. Bat komjo ru iki surging rai atrai. Ki balong ka kubor na ka menta jongi barok lang kum upai lang uchaume. Ya rap atrai jis it. Bangin la balong da shisha ki samla ki bajop. Wat hoi ngila ban long ru ki samla ki ba im ke jing im but ki ba kran but ki ba le ru ya ka mon ka ba khoi ke chaume bangin la ru ban long ka shithi ba ki wei kin puli ya ka kar khu me atrai ya kin ki jing ai ki ba rit ki bangi wan ra kin ka por pen krau me ki pen kentang ki atrai ba kanu ka benta Baga jeseng samla KGP Assembly kan penon kam kan longsha ban penyar ya kan lama ke gospel ke chome bat kham tam benang kersan iki kam mission ke badan hangthe hademaji kar khuma me atrai ngi kum ki khon samla kham tam banginang la ban ai ka donot ke jongi shame leng ba ki ski ki por baro jo ka jing im ke jongi sngau ke jing duai ke jongi na bangi pan ka karteng ke jong trai But unong pedem jong Jesu duai. Amen. Nasong tu ki prabanget hapdeng jong ke jingsit kerang jong ke sengi. Lase tangki tu ki bayo ban syong hakap lani segi benta ki udan giding kuai. Ki awan mat ke jing tian henrai jini badan ki mat ya ke jing sit henrai leng ba ki kuayar ki bangi yo sngo kan kapor war apdeng jong ke jing sit ka pen mi ki do not ki jongi ngatep ka balang lama kalami nadu menin sajan ban poi sikani ka jaka namar kimi 4 dap khat ar beji kila haban mi ban poi ya kan kapor ka bagi haban ruai ka balang mo kayau ka ban mi kum ba si beji mestep ban poi ha kan kapor lese ka balang mo reng ru ki haban mi dang step ha namar ki khamjan maki ngam don kentin ban ai na ka benta ki jing ruai ki jong phi Wala ka jingai, ka jing phat kamet, kipsyong kali, henre lang bagi rendang.
kalong kanong ke bapiok bapi ai hangi ki basngap wat hadu kunu pai lang jong blei hapdeng ke jing shit kajak no ke jing shit jong ke sngi lang bagi sur ke bapi penok hakani ke step bat kerpang ru ya ke jing seng kena jong ke balang molong blei unang kerku ya pi lang ba ka sap kerendang ke buai bapinang la ban syakri ban pendan burom blei lang ba kisni kisnam paro hakani ke por ini osngo ya ke jing pemena now secretary jong ke jing seng samla KGP assembly bat hakajo ke por nak balang kene kalong ko way pat ke program jong ke jing seng ke babot hakani ke jing chanbit ke pementa hakapor sibaji hadu sibaji siteng in yo ya ke jing ruai pen ramen sem hapo ke jing alam jong ke standing choir jong ke jing seng samla KGP sinot mingi ban yalam ya ke jing seng the chairman jong ke assembly ke jongi Reverend SD Lanong in yo ya ke jing pule badwai na Reverend P Somat in lom ya ke jango bat kat badang lom ya ke jango in yo ro i choir benengkong na ka standing choir jong ke jing seng samla KGP sinot sepngi bahar ka standing choir jong ke jing seng samla KGP sinot mingi kabalai ka standing choir jong ke jing seng samla KGP provisional sinot pedeng bagabakado ka besau ke jing seng samla balang maulong hagani ke jing seng in yo inongkran Reverend CL lalu in yo ye ke jing pen bena bat ke jing pen wai Reverend Sharman kini kilong kijing pentip nak liang jong kabalang. Kabalang naduk kejan mit sing thoding kalau pediang ngobha ya kinong kitkam ki pastor ki khot bagi del kids ki bapoi syakane kijing sang samla KGP assembly hakane kabalang kajongi. Bar hakane ke step ru ngi pediang ngobha ya pi barok ki prabnge ki belai poilang syakane kijing sang mane belai hakane ke step ka pemerintah. Haswa dengan poi sekijing penbena ki prabnge bayi barok daga mensim kaba ngaurid ngi kerpat yakini ki artli ki kali bakin ngobha ban pelaj ban pen ria ki kali na kajaka ka baki kidon namar baki don ki beriu ki bagi sitom ki bahab banmi ka kali ka beningkong kadai ka ML05Y arsau khatlai ka kali ka baar kadai ML05AB arsan nyausan kerpat iki trai jong kini kali kin ngobha ban pen ria yaki kali ki jongki hadian belawai kane ke jing seng ngi kerpat yaki dekhot bat ki delegates baro kin ngobha ban syong bej hapo jong ke pandal kenang baka balang kala ban penbiang yaki jing don kam na ka benta jongpi Badha ke dei bad ki choir lani ki balang ki bayalam ya ke ruai penhem sim ka balang nong jeri ka balang lama ka balang mukayau bad ka balang maureng kin skopha ban syong ha kitu ki jaka ki bapipidon kenang ba ka balang kala ban yalam leng ba ki volunteer segi ying jong ki prabangej bi barok ki biawan sekane ke seng ka balang da ka do nut ka bakemen pada kemensim ke bekeluy ke pediang ngobha ia pilang paro segi yeng kisem jong ki prabangej isu kwa ban yathu apleng jong pi bagi bakane ke snong ke jongi kalong ke snong ke baki lenti kilong ki bekelan pala da pinyaj wat haki kendong jong ke snong ru pinsem ye ki yeng jong ki prabangej bat kumta ha ba pirung segi yeng jong ki prabangej pinam rung tang haki ne ki yeng ki badan haki ruut jong ki surok Henry pinyaj ru haki pedeng jong kesnong ki benta pedeng jong kesnong wat haki benta ki basyatrai pinsem ye ki yeng jong ki prabangej rong haki yeng jong ki prabangej nang bagi la ban penbiang ye ki jingdon kam ki bedai bat ke syasngi hakane kapor
nang taru ka balang kala penbej ya ki medical kam na ka benta ki to ki pravngai ki badon ya ka jing ngau nyun haki med ki jongki pad ya ka ne ka medical kam ngilabu hakatai ka benta ka ba sejrong haki ruot surok jong ka ne ka benta ka ba sejrong jong ka ne ka madan haki to ki benta ba ki to ki lanti shua ba pinno shani sha pandal ngilapan baik ru ya ki toilet na ka benta ki khot ba ki delkit haki benta ki ba shadin jong ka ne ka pandal bat na ka benta jong phi ki prab ngai haki to ki benta ki ba shadin na ka jaka ka phi pisong pinsem ya ki toilet ki ba ka balang kala pen kre ni karpat ru ya ki prab ngai bakin las ngau pha ban pej bha ya ki tiar gitar haba pinyeng na gitu ki jaka ki ba phi pisong khnang bakan pensuk ya phi batkan pensuk ru ya ki volunteers jong ka balang na ka benta kani ka benta Reverend Sharman kini kilong ki jing pentip ki ba khandiat ha kani ka por Milapoi siya kabanta kaban penwai kajing syakri yang yublay ngai kublay kabaro kinang isim benta nadu kajing sang samla balang nongjuri kabala ai ni kajing ruai perham sim kinang isim benta kumangala ong ublay un kurkhu yangi langba kajing syakri kajing mani kajongi hakani ke step Ninmi nang ni rengkat kijing kerku bengi yo aman mat hakani ke step ni penjada sipor ni penuai kijing syakri jong yo blai lamba kijing ruai ke ba ndres pa art kundai baradin jong ni kijing ruai ngakerpat iwe ni pastor lamba jong ni hapo kijing sang samla KGP assembly Reverend LS Poksang ban pelai ini da kijing kerku penuai tang kumunong ra atiar ngayeng skam nga ap banbu tang ke hukum muslim bantur lada syafrang upha yang rengkat bat kapten kum sipai babha kajing ruai ke bandreus pa arf kundai tos ngobha banjeng lan tang kum unong ra atiar nga yang skam nga aban bun tang syuhukum usim bantur lada syafrang upha yangam rengkat bat kapten kum sipai babham ngap kajing pertam syafrang kakon Miki baar datien dien kiran ngatim kapten unsyanya yangam latang nong raat yang ngalong sisam ngatim kapten unsyanya yangam latang nong raat yang ngalong sisam Nhân ya wai no ha ka bangin wai no nang ni ngien ya khlat sipor na kan de ka jing sham batyang to pelaj ingin nang ni de ki jingkur khu bat ki jing bah jing isnai ki jongbe to dai ro ba ki jing ai ka badap yang yok jing sukus bo trai ki jing ik ba ka banawam chukot ka banaw play bo kwa lemru de ka jing slok ka batyang ka ba pensat bor bat ka ba yalam ka jong sim ko kini kan long rengkat lambat ngi iwai biwai oi kan long ro lambat ki bangat barok ke ba syukri yu trai hakan ikas ngi ke ba hang ne bat keleng yai long rengkan nado menta barado halakarta amen